أكثر من قتلتهم وذبحتهم ما يقارب 900، إيش تقريبًا. 900. المهم، من صار الاقتحام على سنجار، كنت أنت مشارك بالاقتحام؟ بس مو بدايتين. السيطرات وهمية. بحجة إنه شنو الشرطة؟ إيه. السيطرات وهمية. نشيل 30، 40 نفر بالسيارة، نخليهم بصفحة. Uwei u lehnoh ISIS u la phla da ka jingphuh samrkhie bad sngew sarong katba u dang ïathuh ïa kaei kaba u leh ïa ki Khristan bad ki Yazidi. Une u lehnoh u la phla ha kawei ka video ba ïakren bad ki samla kynthei bad la pynkylla ha ka ktien English ba u la pynïap palat 900 ngut ki briew. U la leh bejot haduh 50 ngut ki khynnah bad leh bejot haduh 200 ngut ïa ki kynthei. Katba une u lehnoh u dang phla da ka jingphuh samrkhie, hynrei kiba sngap bad peit ïa kane ka video, katno ka jinglung ka mynsiem, khamtam eh ïa ki bahaïing hasem jong kito ki longïing kiba la ïakynduh ïa kane ka jingjia. Ka jingïathuhkhana sngew sarong jong une u briew shaphang ki kam shyrkhei, ka jingpynïap briew, ka jingshah lehbeiñ ha ka liang ka jingïadei para kynthei bad ka jingshah pynshitom beiñ kiba ryntih, ka pynpaw ïa ka jingjylliew jingpyrkhat jong ka jingeh ha ka liang ka jinglong briew kaba ki jaitbynriew rit paid ki ïakynduh. Khamtam ha ka por ba ka ISIS ka dang jur bha ka jingïakhih ha Iraq bad Syria. Ka jingshah thombor jong ki Yazidi khamtam eh la batai kum ka jingpynïap pathar ha kaba da ki hajar ngut ki la shah pynïap, shah rahbor bad shah pynlong mraw ha ka kam shongkha shongman. Ki lehnoh ISIS ki la thmu da ka rukom ban pyn, kum kane ka long ryntih, pynduh jait ïa kine ki jaitbynriew da kaba peit ïa ki kum ki bym ngeit. Ka jingsarong jong une u lehnoh ha ki kam jong u ka pynpaw ym tang ïa ka jinglong sniew kaba jylliew ha ka akor, hynrei ka pynpaw ruh ïa ka jingpynlong niam bad pynlong briew kaba la pynmih na ka jingmut jingpyrkhat kiba shyrkhei. Ka jingphla jong u ka la pynlong ïa uwei pa uwei u briew ban don ka jingkitkhlieh. Ki kdew sha ka rukom leh donbor kaba kham jylliew bad ka jingeh ïa ka jingpyrshang jong ka pyrthei ban wad ïa ka hok bad ïa ka jingsuk. Kiba la im na kine ki jingleh bejot ki ïakynduh ïa ki jingshah pynshitom beiñ kaba khraw bad ki jingïaleh katba dang ïa bteng na ka bynta ka hok, ka rukom bad ban tei pat ïa ka jingim jong ki. Ki seng bad ki nongïasaid aiñ jong ka hok long briew man briew ki dang ïatrei shitom ban thoh ïa kine ki kam runar, ban kyrshan ïa kiba leit im bad ban pynngat ïa ki nongleh kam sniew ha ka jingkitkhlieh, da kaba pynksan ïa ka jingpynkam jong ka jingsngewthuh jong ka pyrthei bad ka jingleh pyrshah ïa kum kine ki jingpynkheiñ hok long briew man briew kaba shyrkhei.